telingin ya. Ngeno. Martin. Telingin ya. Ngin yele aban dayam. Ngin yele Hasno wajong ngim kwa Kipat ba nong snong na lightly kisnong kata kisnong sorry blay kisnong malawai bat kisnong kerdam hinde kasi ke yami pat ba kata ban penpau ya kajing persya ka bajer halor kajing tubu ka sarkar bantai ya kawai ka jaka brenyot ni kata ka solid waste management ka baki brio sarkar ka tumu bantai ha kawai ka jaka ka badan hajan kisnong malawai bat kerdam hagate kasi lai iba ki long kami long kapal lembat buon kiri rang ba na kitai ki kisnong ki yami pat ba da kabara lama yang haringkat kijing to haki plakat ka baki la penpau syai kedal baki persya ya kata ka solid waste management project bar kila ong bakim pedang da lele ru kilong kami ringkat kiri rang ba kil ong baka nongrem ka bala pelong iki bakin persya kata halor ka nongrem babuan ki pat ba haki te kisnang kempat ju jingtep halor kata ke jingtmu manwara ikate ka project Henry lashule sab da urang basnong ka kerdam na do urang basnong parem bat urang basnong bathamai namar kilashu INOC sab claim da pentep shakipat ba nong shosnong Kumu asistan jongka snong kerdam ubala ka dorbar hi kalajin bat kala benchat ingi bentle yang nekam dan nakalyang gajongi kam ngadon ban ong hang ne ba nakalyang gajongi kum kinong kit kam jongka dorbar snong ngimdon jingtip halor bayade bakanek projang da kapang kabang kwa ban keren hangne kalong namar ba kat kum ka jingyo jingtip ka jongi menta namar ba kaneka projek kalayat syakmat ban nilayo ru ya kini ki sakhi ki satar ki babyang ban nadu bawan kini ke projek ngina kalyang jong inong susnong ki badan poksnong kerdam ngim dan jingtip ka bade kini projek ta ka ba ngulung ngo kalong ba kumno ke projek ba kipat ba kinom tip kat ba ka hearing kalawan kane kalong kajing sonlengo bat kajing bomla batai jeng ikum kinong sinong ngimla ban sutu adu kanno namar ba ka project ngim tim bakalawan hapo sinong kajingi mereka hearing kalawan namar kat kumbang yang ne kaneka hearing ke balawan ka office jong ka DC ke bala address yang lodar dekar ka deha ka Patrick jongu Januari arhajar arpuar te kum kinong sinong de halor kaneka nong rim ba ngin sa persya ban ngim kwa hiru ba kane ke project kanwan ha kasnong gajongi ban ngimla ban priang nomor ba klem kajing tip kajong pat ba klem kajing snutu kajong pat ba klem kajing sayo pat ba kumno ngila ban priang ya kane ke project nomor ngi snutu ba kane ke project kamde shu ke project ka barit nomor ba kane ke project kat kum kajing tip kajongi nomor ngilayo ya kane ke hearing nomor ngiyo ihang ne day ke ba from Shillong to Kerdam kabamut from Shillong ilatip ba kane ka project ade barok kami khalaya kanwan the ya ka jabo jaban hapo kane ka sinong gajongi tede halor kane ka nong remba ngikum kipat ba nong sinong jong ka sinong Kerdam ni persya jor halor kane ka jing le jong kini ki rurang ba kibala aye kini ki NOC kibala aye kini ki jing pen scam se kini ki shauni ubade utrai jong kane ka jaka badai halor kane ka nong rem nakali ang jong aku masan sekretari jong sinong Kerdam ngaso ban ong batang kini ki jing kiran ki belongkon ban ne ha sinong Kerdam napata kan ka meeting kepala ipan baik begini persya ya kan ka Martin mai kata ka project ke ba sarkar kelubut ban penra sini kicaka output misal di sinong Kerdam tinggi nak sinong surublay ngiwan hang ne lagi sukya ban sngap ya kan lane banwan ban ya perta kan ban ya ni partai lane sarkar bagi persya ya kan ke Martin ke bansawan hai kita ki area kapok sinong Kerdam na kalyang jingi sinong surublay ngingim dan ai ban persya we bercaka nomor kacaka kadai ka hapus satu sinong Kerdam ndai kai ke bangi ke sinong surublay pat ni persya kalong ba katai kacaka ke bak sarkar ke mut banun bu ka Martin kadai hakli jong katulong ke bangi di adu mata ladangi induk no ya ketik lasal hisngi kumut labhai bak sarkar kan ai da kabi ne peniak se no surublay sale project kan hadu mentah yang padan degoi pat kasus babyang am ta kasnong ta hadu mentah mene omdai tangka umbam umdi andai karep karyang kilkha kiri sai ki bahap hapo
jong ka sinong surblay ngidang ya tang da kata ko ngimnan pada ko ipat kasus ko biang highway day patumba mungdi baru jing ron kampok sinong kata te kata hi kata ke bangi nak sinong nang kaleng sinong ya persya te sukuwing pa ban ya penpaulang sa partai kalong ba hadin ba ngala sajit murung ba sinong kumulakan sekretari sinong kerdem ko kaneka projek layak aslam Rengi usaha kaum dum nomor ba ngimtip siya kadang ngimtip siya kadu Senrenga ngatip bagane projek kan sawan hadin bu utu ejen ba lodar dakar wan ikendu yang ngawang ba ramba sinong ngadun kam ke jingrap sufi pepin aya ngai de jingtho pepin kersan lem ngin la bunun ra itak projek tengong ba bangan sim ya karai hangne maroi ngamla ban le kata nomor ngayang ala ji dak sinong bangan long ilam tengong ap ailat yang bangan lumi ke derbar sinong ban ngas aya fi ke jubam teh ka khatwai terik di sembar arah jar arfuwe tinggal lalu ke general meeting ke dorbar pak sinong ban nakata kasur kubami nakata ke dorbar sinong ngiong bangin ya persya ya ke projek lana ya kata kemerten ku serkar ke banon bu putusam te kemal kedes kemat kalong bah ngi ya persya alur kata nurim balada kata projek kanwan om dai tang kabam ke cekarep mah kumbolong mentah kum kamariang ru kersa coba te kumut misa nakaliang jungi hingi sutu bangim yo jing mentoy nak kata kemerten tete nomor kata kadau ngi syajur kumangaban duduk meneng ang ladak sarkar kam sengap ke jing kerpat jungi nam tak bah kamiat ke sinong katau tumat kala bahai benuan saya sinong jungi bini keren markmat berlada kila benkular ben sispa yang ngi sirta jingim ai kata projeknya tumut lada kam long gemta nakaliang jungi ni persya adu bukut kata ketika rai juga sinong ongi kum kinong sinong jong kasinong kerdam hakane kas sngi ka bamenta ngi penpau ya ka jing sngungu ka bakrau bangila ban pendap ya kane ka kam wat hapdeng ki jing kenrum kenram hapdeng ki jing ndrei ngilala ban pendap ya kane ka kam te leng ba ka jing don jong kum ki media kane hi kanun wanra ya ka kubor sya ka sorkar ka badipek na ka bentakan ka baha kamiat jongi kum kinong snong hangni akarat madan kerdem bat kum ju uru ngi kum kinong snong jong karat kerdem ngidon ka jing snokya ka bakrau na ka benta ka snong ka thau ka jongi balada ka sorkar kan wanra ya kan ka marten ha kan ka snong jongi kan nungi dap da ka jing snosi ka bakrau kam tam lile ha kinong sinsyar snong jongi nadu usnyam hajar khat nyong kila yo ya kani ka jing pentip nakaliang ka sorkar bat kilale ya ki bangim sultanat ban ai ya ka NOC bat hadin bo ulak lem tau orang ba snong uba menswa bat had uni orang ba snong uba mentaru ulale ya kani ka ju ka kam thok ka kam syukur yang ikum upai ba nong snong ha kani ka raj madan kerdem bat ngikum kinong snong idon ka jing sokit kli ka jing sokit khia na ka benta ka lawei jong ki khun ki kti ki jongi ha ka imlang ka salang ka jongi bangim sultanat ba kani ka project kan wan ha kani ka snong jongi bat kumta da ka jing sokhia ka bakrau kum kinong snong ngi penpau syapi bangim don kami kata ka marten ha kani ka snong ka jongi namar ngi tips camp bakane ka marten kan wanra ya ka jingjaklia hakane ka rat ke jongi lengba ki umbam ki umdi ki umsat ki umsum namar ngikum kinong kendong ngidon kam ya ka sat ke umbam ke umdi nakabenta ka jingkot ke jingkhia ka jongi hakini ki sngi ki bamenta kat nungi dap da ka jing sokemen ka bakrau bau blai ai hangi akan kamaryang ka bakhut kamaryang ka babaha bangin yo ban ring bat penhiar mensim da kal air ka bakhut nrelada ka sorkar kan wanra ya kani ka projek hakani ka snong ka jongi hakani ka rat ka jongi ka ka banja yangi hakini ki sngi ki sngam ki banangwan de kumta kum kinong snong kiba it ila ka jong ka snong kiba it ila ka jing long tenrai ha ka ba ki long shwa ki man shwa ki jongi kilabo kilasat nakabenta ka baha ka miat jongi ki long din ki man din kumta ngim kwa bakal ka marten kan wanja kan ka snong ka jongi bat kumta leng ba kan ka social media
kabawan ya kan dikasngi kan rae ka kubor ban pensap riang bangikum ka raj madan kerdem bat kasnong kerdem hibaro kawai ngim kwa ya kan dikamarten nga ay kan ka jingkran kum u sekretari snong ta ka bayde bat kan ka kam long ba kum ka ekstif ka bat mai kan ka kam ka layak sakmat nadu ki snam ar hajar khat nyo kiba kum ka ekstif ka jungi kampat long teki kot kisla ki layak sakmat adin ba kum ka ekstif ka jungi ka lasim khia lawat ikot kisla tingi la belum ki kot kisla baro tingi la lap bala ai ki anosi nang ta ki dulir baro ki la dep ni layo kita ki jing sisa bala dep ban ai ki anosi bat ba ka jing so lengo kalong ba kane ka projek ka layak nadu usnam ar hajar khatnyo henry kum upai ba ngimtip ngimdon kano ka jing tip abaya de bat kane ka projek ka jing wan jong kane ka projek ha ka jing syakat kane ka projek kala de upai ba jong ka snong la de bentip ha ka jing syak kum upai ba nong snong la de bentip ban wan kane ka projek jing sya udai upai ba nong jing snong uban aya ka karai long ne am henry ka ekstif ka pamensya kim syam lale ya kane kim ki layak baik sakmat klem ka jing tip jong upai ba usah hum tip ka kata projek dan retat hadu ki ni ki benai lai benai ngidang tip ya kadang projek kato kat ne nakal yang coka ekstif ka jengir ngidang tip ngidang wat ikut islah ki jing pensisya bat hadin nakal yang joka ekstif ka jengi nakal yang jong sekretari ngaklem syam la san ya ka NOC re urang basnong la ay ka NOC marwai ta hadin ba upai ba jong kanong upai ba snong ula tip ya kane bakan wan kata projek usah ka tip ka kata projek ka bakum kano kata projek ka babhane ka basnew kamdan ka jing pensai upai ba te henre ka kam kala ya sikhamat jing sya ka government kala dei ban ai swai ka jing pensai upai ba pan ka jing benjur jong upai ba ma nang ta urang ba snong yak stif snong ro te hadin ka bawan uni urang ba snong mathmai ro la aya ka NOC manga ko musketeri kham sanya ta ka NOC bat hadin ba ki pai ba ki layo jing tip ya kane ki lalum ya ka dorbar pai ba bat ha kata ka dorbar pai ba la sim ya ka wei karai ka spotrik undi sembar la sim ya ka wei karai kata karai kalong ban weng no ki NOC ban pha jing tho sya ka DC ban withdraw no ki NOC bar ki NOC ki bala ai di kirang ba snong kata ka dei karai dorbar pai ba bat nang ta ban persya ya ka jing wan jong kane ka projek klem ka jing tip klem kano ka kajing pensai ke batikan asapai bat naduk hipor ke manusia dan akal yang jong stef ru ngila sim tang ka wehi karai kata karai kalong ba ngin simbe ya karai pai ba la kalong kumno ro ngin sim ya karai pai ba bangin uang iki NOC nang ta bangin bu ru ya kajing persahabat ya kan ngila pha sya kadisi ngila pha kopi ru sya video bat ta ter henry ke bos ngol ngok kalong ba kawan ke public hearing kajing sya ka public hearing kadai banwan hadin bangila de ban bu ita withdraw ki NOC mo kawan ke public hearing te kata ka public hearing ru kadai ban long hang ne po snong kerdam re lara no syapo maluai jing sya la dai ban pertas nong mangaku musketeri snong ru ngamtip bakadon kata ka public hearing te kinong snong ru kemtip bakadon kata ka public hearing jing sya ka sarkar ka la dai ban pha ba upai ba nong snong dai ban tip ya kata public hearing re amdon ka jing tip mangas ke terus snong ru ki bobon ki dekat ekstif jang ka snong kim tip ya kata bakadon kata ka public hearing dan re lara no ka syapo maluai ka dei ka bahap hapu uput sensyar jang ka snong kerdam re hang te ngi datang orang bak bo sensyar klik bro barok hu de put usam jang ka snong kerdam kata ka dei ka jing ya jang kam bat ngilum ya kan ka meeting ke bala lum do pai ba kalong ban persya jor ya kata ka jingwan jong ka kata ka projek klem dan kano ka jing tip klem dan kano ka jing menjor ro pai ba wat ka public hearing ro dan kano ka jing tip jong pai ba ngayang halor kata ka jing sisa kat kum ka ka ba ka layak ka kam ka layak sakmat